Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh, ki para bangeit, ki paralok, kiba ju peit ïa kane ka channel ka jong ngi ha ka YouTube. Bad ha kane ka por, shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, u shakri jong U Trai, ngin leit ban rwai lang bad ngi kawei ka jingrwai. Bad hangno hangno ba phi don ha kane ka jaka, shah ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ïalam ïa phi. To long phi kiba la dap da U Mynsiem. Bad kata ka dei kaei ba ka Baibl ka kyntu ïa ngi. Bad ngin leit ban rwai lang ha kane ka por, shah ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un trei hapdeng jong ngi. Ngin leit ban rwai lang ha kane ka jingrwai, Come Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivating my soul. And every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renew. Nothing compares to this place where I could see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renew. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid hangne mynta. Nga donkam jingpynshlur, wan ha ka bor. Nga phla nga ïeit ïa me. Nga phla nga ïeit ïa me. To ïoh dohnud jong nga. Nga man ka sngi, nga ïeit ïa me. Pyndap ïa ki longïing Khristan da u Mynsiem Bakhuid jong me. Pyndap ma me ïa ki nongsharai jong ka balang. Bad A Blei jong nga, naduh ki hep ki barit, ki samla, haduh ki tymmen ki khloo, ko Trai, ai ba kin long ki briew kiba la dap da u Mynsiem Bakhuid jong me. Trai, ngi sngewthuh katba ki por ki sngi ki la nang hajan. Dei tang u Mynsiem Bakhuid jong me uban batai, ban hikai, ban ïalam ïa ngi. Kaba ju ka jingim kaba kumno ngin im. Namar ka ktien jong me ka hikai ïa ngi ba ngin long ki briew kiba shah ïalam da u Mynsiem, ba ngin ym pyndep ïa ka jingkwah jong ka doh. Bad Trai, pyndap ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid jong me. Nga duwai kyrpang mynta nongkren ïa ka ktien ka jong me ruh, ko Trai. To ïalam ma me da u Mynsiem Bakhuid jong me, ko Trai. Baroh ka ktien kaba in kren, ko Trai, ha kane ka por, kan long ka jingmyntoi ïa iwei pa iwei baroh kiba shah shkor. Sha me ngi ai ka burom, ka jingmut, ka jingïaroh. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai, ngi pan. Amen. Amen. Pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka sngi, sha kane ka jinghikai kaba ngi lah ban ïakynduh pat ïa phi ha kane ka por lyngba kane ka YouTube, lah ban peit lyngba ka Facebook, bad ruh ne ki lad jingtip kiba phi lah ban ïoh ïa kane ka jinghikai. Ka bynta ba ngin ïakren ha kane ka por ka long ka por ba ngi im mynta. Ka por ba ngi im mynta ka don shibun ka jingtip ba la ai na ka ktien U Blei, bad ruh ka jinghikai kaba ngi lah ban ïoh na ka ktien jong U Blei, bad ruh ba ngi lah ban sngewthuh ïa kaei kaba ngi don ban leh bad kaei kaba ngim dei ban leh. Ka bynta kaba nyngkong, ngin ïa peit shaphang ka por ban test ïa ka nongrim kaba ngi ïeng lane ka jingtei kaba ngi tei. Ha ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 7, bad na ka dkhot kaba 24 haduh 27, ka ïathuh ïa kane ka ktien. Ka ong ba, te mano mano baroh uba sngew ïa kine ki ktien jong nga, ong u Jisu, bad uba leh ïa ki, ngan tharai ïa u kum u briew uba stad, uba la tei ka ïing jong u halor u mawsiang. Te u slap u la hap bad ki wah ki la shlei, bad ki lyer ki la beh, bad ki la shoh ïa kata ka ïing. Te kam shym la kylla noh, naba la pynshong nongrim ïa ka halor u mawsiang. Kaba ar pat ka ong, hynrei mano mano baroh ba sngew ïa kine ki ktien jong nga bad u bym leh ïa ki, yn tharai ïa u kum u briew ba bieit, uba la tei ïa ka ïing jong u halor u mawsiang. Slap te u la hap bad ki wah ki la shlei, bad ka lyer ka la ïabeh, bad ki la shoh ïa kata ka ïing. Te ka la kyllon, bad ka jingkyllon jong ka ka la long kaba khraw. Ha kane ka jingkren u Jisu u kren shaphang ki ar jait ki nongrim, lane ki ar jait kata ka foundation, ka nongrim ba la tei. Kaba nyngkong, briew ba ïohsngew ïa ka ktien jong u, lane jong U Blei, bad uba leh, la tharai u long uba stad, u tei ka ïing halor mawsiang. Mawsiang hangne u kren shaphang u Khrist, lane u Jisu Khrist. Bad kaba ar pat, uba ïohsngew bad u bym leh, la tharai u ba u long uba bieit, ba tei ka ïing halor u shyiap. U shyiap u kren shaphang ka nongrim ka bym skhem. Ka nongrim jong ka jingstad briew, ka jingsngewthuh briew, lane ka bor ba kynja doh, ka bor ba kynja briew, bad kiba kum kita, kiba long shabar na u Jisu Khrist ne na ka ktien jong U Blei. Bad ka Baibl ka ïathuh halor kane ka jingtei, ka don kajuh ka jingeh kaba wan. Ha kawei ka jingtei halor mawsiang bad halor shyiap ruh, kajuh ka jingtei. Ka mut uba hok bad uba pop ruh ki jingeh ki wan kumjuh. Ha une u mawsiang la wan u slap u hap, ka wah ka la shlei, bad ka lyer ki la ïabeh. Ha u shyiap ruh u slap u hap, ki wah ki shlei, ka lyer ka beh. Baroh kajuh ka jingeh. Hynrei uba don ha u mawsiang u skhem ba uba tei ha u shyiap u la kyllon noh. Paul u ong, nga wan da ka jingpyni ba ka bor mynsiem ba ka jingngeit jong phi kan ym long ha ka jingstad u briew, hynrei ha ka bor U Blei. Ta ka dei u shyiap jong ka jingtei, haba ngi tei ha ka jingstad jong u briew, ne ka jingtip jong ngi, ne ka jingsngewthuh jong ngi. Kaei kaba ngi ïohi hangne, ka Baibl ïathuh, kajuh ka jingeh ka wan, hynrei u mawsiang u skhem, ka nongrim ha u shyiap ka kyllon, bad ka ong ka jingkyllon long ba khraw. Haba la kyllon, kata ka nongrim ka dei kaba khraw. Lada kyllon ki kmie ki kpa, ki khun kin kyllon, kyllon u nongïalam ha ka balang, ka balang kan kyllon, kyllon nongïalam ha ka state ne ka ri, ka ri bad ka state kan kyllon. Kaba kren shaphang ka nongrim kaba ngi tei. Dei namar da ka daw, kaei kaba nga kwah ban ban hangne ka long ba ki jingeh ki lah ban wan ha uba hok, ki lah ban wan ruh ha uba pop. Kumjuh, ngi bam ja, ngi khriat, ngi kynduh ka miet ka sngi, hynrei ka jingïap ka lah ban wan. Ki jingpang, ki jingduk, ki jingthngan, kiba bun ki jingeh na jrong, na u slap, u hap, ki wah ki shlei, na ka pyrthei ba ngi im, ka lyer ka beh, ki jingeh ki wan na shabar, Napoh ïing, na shabar ka ïing. Pynban lada ka nongrim jong ngi ka skhem, yn ym lah ban pynkhih. Paralok ba ïeit, lehse phi ong nga la shakri ïa U Blei, nga mad ïa ka jingeh kaba bun. Nga la bud ïa U Trai biang biang, nga mad ïa ka jingeh. Wat sheptieng, ki jingeh ki wan ha u bangeit bad u bym ngeit. Hynrei u bangeit ïa ka ktien jong U Blei u skhem kum ka nongrim halor jong u mawsiang. Nga ong ïa phi, to ïeng skhem haduh kaba kut. Ka bynta kaba ngi ïohi hangne ïa ki ar jait ki jingtei, Apostol Paul u kren ha ka shithi banyngkong sha nong Korinth 3 lynnong, ka dkhot ba 10 haduh 15. U ong, nga long u nongtei uba stad, nga tei ha U Jisu Khrist, hynrei don kiba tei nalor. Ka lah ban dei ka ksiar ka rupa, mawlynnai, jyntang kba, ka dieng bad u phlang, tang ba ka por ban test da ka ding kan long ïa kita ki jingtei nalor. Bad lada skhem, la lait im, lada ym skhem, duh ei ka jingtei baroh. Bad ka jingtest ka dei da ka ding. Kawei pa kawei ka jingtei jong u briew yn test. La ka long ka jingshakri Blei, la ka long ka jingngeit, lada ka dei ka synshar khadar, lada ka dei ka longïing longsem. Bad shibun kiwei pat ki test kin wan. U Apostol Jakob u ong, la la phrang ïa phi kum ka ksiar ka ding, hynrei yn shem ba phi long kiba nylla kum ka ksiar. Haba ïa ka jingngeit ïa phi phi lah ban ïeng skhem. Ngi ïohi ki jingtei kiba ngi ïohi, Galatia 1:6-9, u Paul u ong, ka gospel ba nga la ïalap ïa phi da U Jisu Khrist, hynrei don kawei pat ka gospel kaba wan sha phi. Bad nga ong, lada wan na u angel ne nano nano, ai kin long ba la tim. Namar kawei pat ka gospel kan ym lah ban pynim, lait noh ka gospel jong U Jisu Khrist. U Jisu u kren ïa ki artylli ki khyrdop, ka khyrdop ba kylluid bad ka khyrdop kaba khim. Kaba kylluid ka lam sha ka jingim bymjukut, kaba kylluid ka ïalam sha ka jingïap kaba bymjukut. Bad bun ki ïaid nangta. Ha gospel jong u Mathaios 7 lynnong, dkhot 13 haduh 14. Kawei pat na u Mathaios 6:24, Jisu u kren shaphang ki arngut ki kynrad, U Blei bad ka spah. Ïano phin shakri? Namar phim lah ban shakri arngut. Lada phin ïeit ïa uwei, phin isih ïa uwei, phin pynlut por bad uwei, phi la kham duna por bad uwei pat. Bad halor jong kata ka nongrim, phi hap ban jied uwei u kynrad uba phi dei ban shakri. Bad nga ong ïa phi, jied ïa U Blei bad ïa U Jisu Khrist ban shakri. Gospel Mathaios 25 lynnong, ka dkhot ba 46. Jisu u kren shaphang ki artylli ki bymjukut. Uwei un leit sha ka dujok bymjukut, bad uwei un leit sha ka jingim kaba bymjukut, kaba kren ïa ka bneng. Ïano phin jied bad hangno phin tei ïa ka nongrim jong phi? Ïoannis 10 lynnong, 11, ka dkhot ba 12, ka ïathuh shaphang u nongap langbrot uba bha, ba aiti noh ïa la ka jingim na bynta ki langbrot. Bad u nongap langbrot uba bylla, u bym synñiew, uba wan u suri, u ïehnoh ïa ki langbrot, ba u suri u pynsakma ïa ki langbrot, bad u leh bym synñiew. Ki don shibun ki nongïalam, ki nongap langbrot. La ha kum ki kmie ki kpa, la ha ka balang, lane ha ka ri, lane ha ka jylla. Ki don shibun kiba lah ban leh tang da ka jingmyntoi ïa lade, bad kaba lah ban leh nangta ka plan bad ka jingthmu ka jong U Blei. Bad wat ha ki nongïathuhlypa, ki don nongïathuhlypa ba shukor, bad ki nongïathuhlypa kiba shisha. Shibun ha kine ki rukom, ki nonghikai ba shukor bad ki nonghikai ba shisha. La maham lut ïa kane ha ka ktien U Blei. Ka por ba ngi im mynta ka long ba ngin pynthikna ha kano ka nongrim ngi tei, namar yn test ïa ngi uei u kynrad ba ngi shakri. Kaei ka lynti ba ngi ïaid. Baibl ka ong ka lynti mat kumba ka beit ïa u briew hynrei kaba kut ka dei ka jingïap. Ka bynta kaba ar, Jisu u ong, tang kiba ïaineh haduh ba kut kin ïoh lait im. Na u Mathaios 24 lynnong, ka dkhot ba 13. Tang kiba ïaineh haduh ba kut kin ïoh lait im. Ka por ba ngi im ka dei ka por ban ïaineh ha ka jingngeit, ha ka ktien U Blei, ha ka jingshakri da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ha ka jingïaid lynti jong ka jingkhuid. Kaba donkam ba ngin sngewthuh. Namar ba lada ngim skhem, ngi lah ban kylla noh, ngi lah ban duh bor noh, ngi lah ban ïa compromise noh bad ka pyrthei, ngi lah ban kyntait noh ïa ka jingshisha, ngin bud ïa ka bym shisha haba ki wan ban kyrhuh. Paul thoh sha u Timothi, kaba nyngkong Timothi 6 lynnong, dkhot 12 haduh 14. U ong, Timothi, me la phla ïa ka jingphla deng kiba bun. Namar kata, to men bat skhem ïa kata ka jingphla shaduh kata ka jingim ba bymjukut. Lada phi dei uba ngeit, ïeng skhem. Lada phi la shakri ïa U Blei, nang ïa shakri. Lada phim pat ngeit, ngeit noh. Nga khot sha ka jingïeng skhem wat ha ka jingïap. Apostol Paul u ong, Rom 8:35, u ong, uei ba lah ban pynïakhlad ïa nga na ka jingïeit U Jisu Khrist? Ka lanot, ka shipa, ka jingduk, ka jingthngan, ka jingïap, ka jingshah pynshitom beiñ, ka jingshah ñiew beiñ, ka jingshah shoh shah sympat, lane ka jingïap thngan, lane kaei kaba wan ha ka jingim jong ngi, ngi hap ban ïaineh haduh kaba kut. Hebru 10 lynnong, ka dkhot ba 38 bad 39. Nongthoh shithi sha ki Hebru u ong, thaw ba hok ban im da ka jingngeit. Hynrei lada un kynran da dien, ka mynsiem jong nga kam sngewbha shuh ïa u. Hynrei ngi ngim long na kita kiba kynran da dien ïa kaban jot noh, hynrei ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Phin long u briew jong ka jingngeit, ka briew jong ka jingngeit, kiba lah ban pynkylla ïa kata ka rukom im jong phi ha ka por kaba eh, da kaba phin ïeng skhem haduh kaba kut. La ka long ha kano kano ki challenges lane ki jingïakynduh ba phi ïakynduh, phi hap ban ïeng skhem haduh kaba kut. U Joseph u mad ïa ki jingshah lehbeiñ na ki hynmen. Shah die mraw ha ki hynmen. Shah tharai sniew ha ka lok jong u Potiphar, u nongsynshar ne u manager jong u Pharaoh. La set ïa u ha patok, hynrei kaba khatduh u la ïeng bad u la mih na patok ban long kum u Prime Minister jong ka ri Egypt. Bad kata ka la pynlait im ïa ka ïing ka sem jong u bad ïa ka jaitbynriew Israel lyngba u Joseph ha ka por jong ka nemsniew ha kato ka por. Ngi donkam ban ïeng skhem haduh kaba kut. Ka bynta kaba lai, ngi im ha ka por ba shitom. Kaei ka por ba shitom? Ha ka Baibl kam kren eh ïa ka jingïap thngan ban ong ka shitom, ka jingpang, ka jingïap, lane ka jingduk, lane ka jingkyrduh, lane ka jingshah kren beiñ ïa u beiñ. Kam ong eh ïa kata ka por kaba shitom. Hynrei ïa ka Baibl, u Timothi, u Paul sha u Timothi u ïathuh ïa kane ha ka shithi ba ar sha u Timothi bad ka lynnong kaba 3. Nga kwah ban shu pule na ka bynta jong phi lang baroh ïa kane ka jingthoh kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei ba ngin sngewthuh ïa ka kumno ka long. Kaei kata ka por ba shitom kaba ngi im mynta? Baibl ka ong kumne: Hynrei to tip ïa kane, ba ki sngi kiba khatduh Kin wan ki por ba shitom. Wat ym tharai ba kane ka jingpang lane ka jingshitom, jingduk jingthngan ka dei ka por ba shitom, em. Ha ka Baibl ka kren shaphang ka jinglong jong u briew, ka jingim jong u briew, bad shaphang kaei kaba mih noh na u briew ha kata ka jingim. Kaei kaba ngi ïohi ngi ong, namar ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade, kiba ïeit sbai, kiba kren sarong, kiba leh khraw, kiba kren sniew, kibym kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, kibym sngewnguh, kibym khuid, kiba khlem ïeit ïa la ka kynja, kiba khlem map, kiba kren siar, kibym suidñiew, kiba runar, kibym ïeit ïa kaba bha, ki nongdielok, kiba hangamei, kiba leh meng, kiba ïeit ïa ka jingsngewbha, khamtam ban ïa kaba ïeit ïa U Blei, kiba don ka dur ka jingriewblei, hynrei kiba len ïa ka bor jong ka, na kine ruh to phai noh. Dkhot kaba 6, namar na ki jong kine ki long kita kiba pan sien sha ki ïing bad kiba ïalam mraw ïa ki kynthei babieit ba la pynkhia da ki pop, ba la ïalam noh da kiba bun jait ki jingkwah brai lane ki jingkwah sat, kiba ju ïoh hikai ha la ka sngi bad kim ju lah ban poi sha ka jingtip ïa ka jingshisha. Bad kumba u Jannes bad u Jambres ki la ïeng ïaleh pyrshah ïa u Moses, kumta kine ruh ki la ïeng ïaleh pyrshah ïa ka jingshisha. Briew ba la pynbud ïa ka jingmut, kiba la kyntait shaphang kata ka jingngeit. Hynrei kin ym ïaid jngai shuh, namar kata ka jingbieit jong ki kan paw ha ki briew baroh, kumba ka jong kita ruh ki la long. Kane ka dei kaei kaba ngi ïohi ka por ba shitom, haba u briew u kylla noh na ka jinglong jingim kaba suk kaba bha sha ka jinglong jingim kaba sniew, kaba kren hangne ïa ka jinglong shimet, ka kren ïa ka jinglong ha ïing ha sem, jingdei ki khun bad kmie kpa, ka kren shaphang kata ka jinglong ba bymman jong kata ka jingpynsniew ïa kiwei pat, ka kren shaphang kata ka jingïaleh pyrshah ïa ki bor bad ki iktiar ba la buh, la ka long ha ïing ha bar, kumba u Jannes bad u Jambres ki ïeng ïaleh pyrshah ïa u Moses. Ki kren shaphang kata ka jingïoh jinghikai la ka sngi, hynrei kim poi sha ka jingshisha. Ïa khun lung sah. Nangta ka dang ki kren shaphang kiba don ka dur ka jinglong riewblei, hynrei ki len noh ïa ka bor jong ka. Shibun kiei kiei ha kane ka jingthoh, sa pule ma phi, phin ïoh ïa ka jingtip kaba bun na kane ka jingpule ba nga la pule. Kata ka dei ka por kaba sniew shisha. Ka bynta kaba saw. Ka bynta kaba saw ka dei ka jingmih jong ki jinghikai ba bakla. Ka Baibl ka ïathuh hangne, ngi ïohi ha ka shithi ba nyngkong u Timothi, ka lynnong kaba 4 bad ka dkhot kaba 1 haduh ba 5. Ka ong kumne: Hynrei U Mynsiem u ong shai ba ki ïa kiba khatduh don kiban hap noh na ka jingngeit, da kaba pynshah shkor ïa ka mynsiem bashukor ha ka jinghikai ki ksuid. Ha ka dkhot ba nyngkong ka ïathuh ba u briew un hap noh na ka jingngeit da kaba u pynshah shkor ïa ka jinghikai bashukor, ka jinghikai ki ksuid. Pynshah shkor. Ka wan na kata ka ktien ba phi sngap, ba phi entertain, ba phi pynlut por, bad ba phi sngap, phi wad ïa kata ka jinghikai bashukor ka bym dei, bad hangta ka rung hapoh jong phi. Ngan ai phi ka nuksa, Blei u ong ïa ka Im bad u Adam bym dei ban bam na u sohdieng Adam. Haba u bseiñ u wan ban kren ïa ka Im, ka la entertain, ka la shah shkor. Haba ka la shah shkor, u bseiñ u la kren ïa ka, ïa ki ktien jong ka jingïalam ba bakla. Bad haba ka la shahshkor, ka la hap hangta, ka la ngat hangta, bad ka la hap noh na kata ka burom jong U Blei, bad ka la duh lehnohei ka burom jong U Blei. Lada ka im kan ym pynshahshkor, shen ym lah satia ban pynshoi ïa ka ha kita ki rukom. Wat pynshahshkor. Wat pynshahshkor ïa ki jinghikai ba shukor. La ka long lyngba ki social media, lyngba ki briew kiba wan sha ki ïing jong phi, lyngba ki jingïasyllok, ki jingïakynduh. Haba kita kim long kiba dei katkum ka jingngeit jong phi na ka ktien U Blei, haba kita ki jinghikai kiba wanrah ïa ki jingïalam ba bakla, ka dei ïa phi ban ym pynshahshkor. Phi dei ban kyntait silently, jar jar, ïa kata ka jinghikai kaba shukor. Ngi ïohi shuh Paul sha u Timothy u ong, kaba nyngkong Timothy 1:3, u ong, kumba nga la kyrpad ïa me ban ïaid sah ha Ephesus mynba nga dang leit sha Makedonia, ba men ïoh hukum ïa kita ki briew ban ym hikai ki jinghikai bapher. Paul u ong biang ki jinghikai kiba pher, kiba u la hikai shaphang U Jisu, u la hikai shaphang ka jingim kaba khuid kaba kyntang jong ka jingngeit. Bad shibun ki jinghikai kiba u Paul u la hikai ha kato ka por bad ba la thoh ruh ha ka New Testament, ha ka shithi u Paul. Hynrei ki wan ki jinghikai kiba pher na kaei kaba phi la ngeit. Bad kita ki la pynkylla noh ba u Paul u ong da sumar ba Timothy ha Ephesus ban ym shah ïalam bakla ha ka jinghikai ba shukor. Ka bynta kaba san, ka por ba ngi im mynta, ka dei ka dak jong ka jingmih u khun ka jingjot uba long u Khrist lamler. Ha ka shithi ba ar, ha ka shithi ba ar sha ki nong Thessaloni, ka lynnong kaba 2, ka ong kumne, dkhot kaba 3 haduh kaba 8. U ong, wat ai ba uno uno ruh un shukor ïa phi da kaba kumno kumno ruh, naba kata kan ym wan lymda jia shuwa kata ka jingphaidien, bad ba un ïoh pynpaw noh ïa uto u briew jong ka pop, u khun ka jingjot. Ka dak jong ka jingwan u Khrist lamler ka dei ka jingphaidien jong kiba bun na ka jingshisha. Ka jinglyngnoh ïa ka jingshisha, ka jingphaidien na ki jingngeit kiba dei biang, kiba kyntait noh ïa ka nongrim jong ka ktien U Blei, wat ba kin ong da ki ktien ba bun jait, kin wan ban ïathuh, ban ong ba U Jisu um shym la mihpat na jingtep, ban ong ba ka jingpynim ka don ha wei pat, lait noh na U Jisu, ban hikai ïa ki rukom kiba pher bapher, ïa ka ban pynngam jyllop ïa ka jingngeit jong kiba bun ban pynpait lieng. Ki jinghikai kiba har rukom, kiba long kum ka jingshukor, bad shibun bah kin ïa phaidien na kata ka jingjot. Baibl ka ïathuh hangne haduh dkhot kaba 8, ka ong ba uta uba ïaleh pyrshah, ba u pynsarong ïa lade pyrshah ïa baroh ba la khot Blei lane ba la juh mane, kat haduh ba u shong ha ka temple U Blei, da leh Blei ïa lade. Uta dei u Khrist lamler. Paul kan pdeng biang ban thoh, u ong, hato phim ïa kynmaw ba mynba nga dang don lem bad phi, ngi la ïathuh ha phi ïa kiei kiei ruh? Bad mynta phi ïa tip ba kata kaba la pynpep khnang ïa ka ban pynpaw noh ïa u ha kata ka ïa jong u, dang don ba pynpep ïa ka jingmihpaw jong u Khrist lamler. Namar kata ka jingmaïan ka jingbym ñiewkum ka la trei lypa, tang ba don uwei uba khang mynta, tang don weng noh ïa u. Ïa kane la batai ha ki rukom bapher bapher ka jingbatai. Hynrei ka jingmut hangne ka long, ynda la rong noh ïa ka balang, bad ynda la rong noh ïa ki riewkhuid jong U Blei, ba ïap bad ba im yn rong noh, hangta yn pynmih noh lane un mihpaw noh u khun ka jingjot ba long Khrist lamler. ïa ba U Jisu un sa pynjot noh ïa u ha ka jingwan arsien. Ka jingwan arsien bad ka jingrong noh ka ïapher. Ka jingrong noh ka dei ka jingmihpaw U Jisu ha sait bneng, katkum u Paul sha ka Thessaloni ba nyngkong 4 lynnong 13 haduh 17. U mihpaw la rong noh. Ka jingwan arsien kaba un wan U Jisu ban ïuh kjat halor u lum ki Olib ban synshar 1000 snem ha Jerusalem. Bad kata ka jingwan ka long haba kut jong ka 7 snem ka jingïamjar ba. Kine ki long ki jinghikai kiba ngi don ha kane ka sngi mynta, shaphang ka por ba ngi im mynta. Ka por ban test ïa ka nongrim ba ngi ïeng ne ngi tei. Ka por kaba ngi dei ban ïaineh haduh kaba kut. Ka por kaba shitom. Ka por jong ka jingmihnoh jong ka jinghikai ba bakla. Ka por jong ka jingpynpaw noh ïa ka dak ka shin jong ka jingmih. Une u Khrist lamler u khun jong ka jingjot. Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta kiba la ïohsngew. Phi lah ban telephone lada phi don jingkylli, phi kwah jingshai, phi kwah shuh ka jingïasyllok, ïa u number telephone yn buh ha ka screen. Bad kumta peit ïa une u number bad call ïa ngi ha kano kano ka por ba ngin ïoh ban syllok ïa phi. U Blei un kyrkhu, pynkhreh. Ka por ba ngi im mynta ka dei ka por kaba khatduh jong kane ka sngi ba khatduh, bad ka dei ka khyllipmat kaba khatduh jong kane ka sngi ba khatduh. Blei un kyrkhu ïa phi. To ngan duwai. A Blei, nga duwai na ka bynta kito baroh ba la ïohsngew ïa kane ka jinghikai. Ai ba kin sngewthuh ba ngi im shisha ha ka sngi ba khatduh, kaba dei ka khyllipmat kaba khatduh jong kane ka sngi kaba khatduh. Namar ka dei ka por ba la pyndep ïa ka jingthoh jong ka ktien jong me. Kyrkhu ïa ngi ba ngin ïeng skhem haduh kaba kut. Bad ïa kito kiba pat pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong ki, ai kin pdiang. Kiba pat ngeit, ai ba kin ngeit. Kiba dang im ha ka pop ka sang kin kylla kaba mut. Kiba don ha ka jingpang jingkhrew kin ïoh khiah. Kiba don ha ka jingsheptieng jingartatien kin ïoh jingpyllait. Bad kiba don ha ka jingkulmar jingmut kin beit ka dohnud bad ka jingmut. Ka lynti jong ki kan beit. Trai, pynim ïa kito ba donkam ïa ka jingpynim, ktah ïa ki. Bad kita kiba la ïeng skhem bad kiba la ïaineh, ai kin ïaineh haduh kaba kut. Ha ka kyrteng ka U Jisu nga duwai. Amen.